Kadno ngadap da kajing sungu bangalaman wan biang syapi. Lingba kani kajing itu kana. Kabanga yoban sam syapi. Hakani kapor kabamenta. Da kajing ai bada kajing panla kajung ublay. Bangalaban yoban samait lo bat kuren. Ya kaktin kabakut, kaktin kabaim. Bat kaktin kabadonbor kajong ublay. Hoi da kabor la di shisha ngamlong ai. Bat da kabor la di shisha ngamla ban le ai. Nre tang da kabor kajong ublay. Kabang la ban samlait lo. Ya pi kinong sngau bat kinong sngap. Hakani kapor bat hakani ka klip mat kabamenta bat ngan yo ban sam syapi syapang kamat pila thaj hakajing im hoi kajing thaj hakajing im kajong ikum kibreu kat bangdang im hakani ka sla juga dika khandau ngemla ban laj hala kajong kajing syam hala kajong kajing ya kandu hala kajong kajing im uwei ubreu uya perna uwei ubreu uya perna uwei pat don kibathaj namar ka kam don kibathaj namar ka jingduk don kibathaj namar ka jing shitom don kibathaj namar ka jingyale ha ka jing im don kibathaj ha kaliang ka jing kelon ha ka jing im don kibathaj halaki jong ki jing yasham bat ngan yoban ai shapi shapang pratali ki mat hakani ka por ka bamanta kamat ka baningkong ka baong don kibathaj namar ka kam don kibriu kibatrei nado man step hado man met kitrei shitom ban penbiang yala ka jing im jong ka long ying habaka kam kabon kamet ka thaj mat ka jing mot ka thaj hoi habaka kam kabon mat ka jing mot ka pan thaj shisha ka jing im ka jongi kum kibreu bon teng habangi khi man step ngile ka ju mat la shai ngile biang ye ka ju ngile yaile ye ka ju shi ka ju ka kam teng ka pan thaj bat ka pan thaj ya ka jing im teng ni sngo bat ngi kali balai kalong yang akum ne habaka ju ka kam ngatrei ka ju shi ka ju ngam shem la keu bat ngam long u to ba keu ha ka kam reng ye trei ya ka ju shi ka ju ban pendap ye ka ying ka sem bon teng ngila sngo ngya ban ngila sngo thaj wat la da ka met kapan thaj yang ni ngen ken mau baka jing im jongi ka don hapo ka jing sumar ka jong ublay ka day yang i tang bangun shu IT bat ngen shu nget tha ublay namar ka sngi ka jing im ka jongi ka shong ha ka sangti ka jong ublay kumana ka kitab sam ka bakhandai phau ka de khot ka ba shi phau ro ka ong kisngi kisnem jongi kilong nyo posnem lane namar ba khlan pra posnem te kisngi ki jongi ladangi thau bat ngi wo bni ba kilong kisngi ke baling kot thadu kata haka jing im ka jongi haka ni ka sla jukani ka khandau rebon ki por teng ngisngo thaj watla ka long ka baling kot haka ni ka sla jukani ka khandau henry tongan IT ya ka met bat ka man sem bat ka jing im kombangi trei kombangi kta haka kam ai bngen kta ro haka jing im ka bakan jaman sem ka ba day kat kom ka mon ka jong ublay ai wala ka jing thaj ka ban ro rei to ai bngin sharai la ka met la ka man sem bangin yang skam ya ka man shakuri bat manedem bat it tang ya ublay unong pelong bat unong bo hakani ka sla juga diga khandeu namarkan poi ka porengi ka bangin sayo ban let no ngin si ino no ya kani ka jing thaj ya kani ka jing snong ya hakani ka perthai ringen siyo ban lej hakata ka jaka ka ba ublay ulabo bat kamat ka ba ar ka ba ong don ki ba thaj namar ka jingduk hoi ka jingduk teng ubreu ka pen klumar ki jingmot jeng berkhan ka jingduk kala ban pen kha shibun ya ka jing im ka ba om don ka pisa ban pen biang ya ka jingdon kam jong ka ying ka do not kala ban khuslai bun ru ki breu kila ban keli ngan le kumno la shai ne ngan bam da re wat thapdeng hangta wat khuslai namaru blei utip ya ka jingdon kam jongi
Hoi ngi kum ki breu ngi sngo balakot kalat shisha haba kani ka jingduk kaban haba kani ka jing kawan bat katap telep haga jing wat langi trei ngi kta wat langi belangi sngi teng ngimla ban pendam wat ya kaying ka sem bon hangta ngi kelino yala ka jong ka jing dei bangen kup bada bangen bam badang bangen pendap ya kaying ka sem ya ki khon ki kti rewat thapdeng hang taru wat khuslai bat wat do jingkar demen kumbaga gospel na Matthews kalau nang kaba reu kadab khot kaba arposan bat arpon reu ko ong namar gata ngong api wat khuslai yala ka jing ka ba phan bam lane ka ba phan de lemne ya ka met jong phi ka ba phen kop ka jing kamlong ka ba kham kor ya ka jing bam ka met ru ya ka jan kop to khme thu ya ki sembeneng ba kim ya ben limne kim ya ot limne kim ya lom ha ki thiar rei pan ban ukpa jong phi ubah beneng upsa ya ki ngi leikum ki breu i kham kor te ban ya kini ki sembeneng namarula thau yangi da ka do bertha badula bo yangi badula persat men semingi nadu badang long ka po ka kemi ula dip yangi wadlangi kum ki breu ngisngo bo play uklat no yangi umpet yangi hapdeng ka jingduk hapdeng ka jingjenjar rei uplay shemla ino yangi upen dam upen biang rei ka detang ka jingsngau ga jongi ngisngau bangi lakut kalan namar bangi kum ki breu ngidon kata ka jingya compare balai utu ubet ubiang rei balai ngapat kumne utu uyo pahu pahai rei ngawat ya kabam gadi ngajenjar rei tang kawai nga ong bawat bu ya ka jingya compare bat kawai rei tuhun ya ka ka ba ublai ula ai langiyo tang kabam kabamalu malaro kat bangidang ngi aingu yu utrai namaru utrai bada pen ya ka mensim ya ka men bad ya ka jing kam tam bangin shu aingu ho utrai wat hapdeng kata ka jing namar bo utrai utip kam hayangi badon pendap yangi ya ki jing don kam ki jongi ki bahala kasngi hal kasngi bat kamat kabalai ka baong don ki bathaj namar ka jing ha ka ying ka sem hoi kan ga jing thaj bat ka jing ha ka ying ka semro ka yai je bat ka yai kan do ha ka jing ka jong i kom ki bro haman la ka wei pa ka wei ka ying ngim la la ye ka ni namar ba ka jing bat ka jing sngo thaj kawan ha ka jing namar ba ki wan ki jing kan rum kan ram ha ka ying ka sem ka de bandon kata ka jing ya shong suk rei teng kala ban long ka jaka jong ka jing ya ka je ka jing bom ya so thu jing mod bat ka jing ngau se don ka ba ulok nyo kor ya la ka jong ka long ken kor ya la ki jong ki khon ki ti let chawei wat lok bat uklem hangne bat hang tai ule aure ya la ka jong ka men bat u de ubam usa haba uwan men met usho ubam udan yala i jong ilong but ken ko re i re wat thap dang hang taro to hun to chani a ho blai namaru blai u kham tep kham pha but bai u yo i ya ka jing ka jungi ho ngi kum ke breu ngis ngo bo blai u laklat re u blai shem laklat ya ka jing ka jungi utep but don ru ki khon ki bom ya de jing mot but laki kemi ki pa haba kelas dang ban he ban san kelas dang ban yat ma kia hang ne bat hang tai but kelas dang ban le ki ki bapan so se lah ka de lah ka bam lah ka kup ka sem ha ka jing ka balai pho jai ka bapan so se yang ikum ki kemi ki pa han re wat hap dang hang taro phem de ban khuslai re tang ka wei ka ba ka ktien ka jong ublei ka ong to supan tip yo ublei jar ha ki jing duai kumba ka kitab sam ka balai phusau ka khot ka bakhat phraro ka ong utrai ulong hajan kita ki bala pa do not bad open yakat ki bas ngau se kamen sem tang habangi wan ban pentip utrai wat habangi lapat ka donot wat habangi bala so se hadu kata re utrai
un sop spanying i wat habakala donut ka jungi kala snow ko makala pat no reu try open im badu aibor biang yang i badu open im ya kat ki bas snow se ka man sim to ngin shu hon bat IT tang hu try bat ngin sno how try yala ka jong ka jing im man bat man sim bat ngin pen te po try jar jar ki jing duai khnang bo try un la ban kta ya ki khon ki ti la nei ulok lene ya ka jing bom ya shong suk hayeng hasam re habangi pan te po utrai un kta da ka bor ka jong u ya ka yeng ka sam ku muk pa ki khon la ne ki khon ki bom ko ngu ya ka jing ya dei ka jing im ya ka jing shok chong san re haden habo blai dio man kta ba ka donut ka jong utau kpa la ne ki khon ki badon hap deng ka jing ba ken yo ya ka ta ka donut kaba jam bat ken yo ban pai ban IT no show play bat bekin yo im bat bekin yo ban kala kaba mod bat hadin hang ta ngan so yo e ka jing suk bat ka jing shong san ho jing sngo thachi sha habangi mudur habangi perkhan habaka ying ka sam ka don hapdang ki jing le ki balai phujat ki bakum kini ki sha je ha ka ying ka sam ha kini ki sngi ki por ki ba manta hanre to shania bat IT lot thau play wat do jing kerman bat ka mat ka basau ka baong don ki bathaj namar ka jingrem don ki por bangi persyang ngi rem ngi persyang ban kala yala ka jing im nrei ka jing kadang sa ngi persyang ban le bha nrei ngi dang syam jing ka jingrem kala ban penlong ngi ban ong ngan la shu ne em oi thaba ngi don ka jingrem ka jing rem teng ha ka jing im ka jongi kum ki breu ka penduk jing kerman hadu kata habangi yeng teng habangi latmu yi ka babha henre ngi kelon no henre wat hap deng kataru wat shifting namaru try ladang iwan ha kanu ko benta bat ha kanu ko por utrai ula priang subha na ka benta ka jing im ka jongi henre ka shong ha ka jing im ka jongi ken bangi wan nengim wan ha utrai rela dangi wan utrai shim la ino ben la ne sham la kan taj ben yangi la dangi wan da ka donut bat ka men simbaro ban IT hu utrai o ngi kum ki brung shim la long ki bala biang haba men step ngi ki ngila thmu ya ka babha han rela shibet ngi kalon no han re wat hap dang hang taru wat ai ba phinchong sa ha ka ta ka jing kalon han re to yang pan ba to IT hu utrai khnang ba utrai ulong unu ya le na ka banta ka jongi nre ka jing rem jong phi kam dei ka jing kot jong ka jing ya jong phi teng ni persyang bon sin nre ni dang rem shi dang rem nre wat thap dang ka taru to ya yang ba to ya le hadu ba phenda job bat ki bui thap chu ne soitan ba kinom job yangi ladangi long kita ki ba ya le bat ki bapen ko ngu kat kum ka kten ka jong ubleru na ka shitiu jacob lo nong ka basau ka khot ka bak nyo ka ong namar kata trupen ko ngu yale de ublei andre to dile persha no setan te unda phet yap no na ka jing im ka jongi ngide banyele yu setan wala kini ki jing rem ki wana ka jing im andre ngin yeng yale ya u namar bu ne setan unda phet yap no na ka jing im ka jongi kat kum na ka kitab umikaru kalau nong ka banyo ka khot ka bapra ka baong wadle risa persya yang aku nong shun jonga habanga kelon ngan yeng habanga shong ha ka jingdum utrai unlong ka jing shai yang haba ngi kum kibreu ngi IT utrai unlong uno yale na kam ta ka jongi wadlangi kelon bun sen rengen pai bangen IT utrai bad bangin yang yale yu nu soitan bonu soitan unda phet yap na ka jing im ka jongi bathang ta kan wan ka jing shai ha ka jing im ka jongi hoi teng ka sngungi bat ka su than habangi perkhat ba ngi kwa bangin yang ngi kwa bangin yale rengi rem ngi kelon shingi kelon re wat thang pada wat hap deng ka taro to yang scam bato shania ho try un ai ka bor ha ka jing im ka jongi ka jing rem ka jongi kam de ka jing kot da ublei phila ban job pat yakini baro bat kamat ka basan ka baong don ki bathaj namar ka jing su se don ka jing su se
kabangi ngila ban yathu yakibreu ndrei don ru kajing susi kabangi buri hapo kadonot kibreu kila ban yo i yakakhmat jongi ndrei kemla ban yo i yakijing hapo kadonot ndrei tang ublei ubala ban yo i baro kijing susi hoj ki bon naga jing im ka jongi kompu kibreu don teng kijing susi habangi la phai shu ublei habangi duai habangi iba ubreu upang lane kum ukhon lane kum ulok lane kum ki khon kikti habaki pang duai shu trai bangi pentip utrai hande utrai sendet ushim no nakani kasla chukani ka khandeu de kawan ka jing susi bat kawan ru ka jing kali ka jing im balai utrai sngo bat sngap yakani ka jing duai ka junga lane ngalalong ka bapop ne lane ngalalong ka bapan susi utrai ne em kamlong kumta rekini baro kidi bangin hap yat lenti haka jing im ka jongi kum ki breu omdon ka ba ubreu ula ban lait ne kini u halaki jongki jingman bat halaki jongki jing sham kumba ka kitab sam ka bachi spa so punyo ka khot ka balai ro ka ong usna ye ki bala pat ka donon bat uspan ye ki jingmong jongki hoj wala ngila snusi hoj wat lang ngila thang hoj wat lang ngila snusi ka jing met la bat sngi Henry wat tapadang kataro to ngin shu IT ho try bat nget tho try hoj ka that thabang perkhat ya la ka jong ka jing im teng ka snow bangi snow nya bat ngi snow that chi sha namar bakini ki jing bat ki jing im ki beng kando kat bangi nang im hakani ka sla jukani ka khandeu Henry ublai utip ya ki jing mong ki jongi ki ba omla banle dangi ki bro Henry utrai baro ula banle ya kita ki jingmong ki jongi un sop un span but wala ka donut ka jongi kabala pait no ru utrai un ai biang ya kata ka donut mai yangi habangi wan shu utrai da ka donut baro ka de yangi tang bing shu pentip bing shu IT lot tang hu utrai khnang bangi la ban lai na kini baro bat kamat kaban riu kabaong don kibathai namar ka jingbakla kabale menshwa kala ban bu tia ubreu hadu banta don kibaong lada ngala ban penpai ya kapor kabamen chwa halada ngala ban penpai ya kapor ringamla ban penpai ya kapor ke kabangila banle kalong kabawan shau Chris plai ki pop jungi bat pediang ya ka jing map jong u o ja ka jing im ka jongi kum ki bro ha ka por ka bangi kum ki bro ngim pat su tho bat ngim pen bet ya la ka jong ka jing im ngila le ya ki ki bas nu ju ka ni ka perthai ngila le ya ki ba pen su si ya ka mon ka jing uplai ki pop ki ba lai pho ja ngila ta ha ka jing im ki pop ki ba lai pho ja ngila pen su si ya uplai ki jing bakla ki balai phu jai la ka jing im ha ka do la ka jing im ha ka man sim teng ha bo try wan bang ta ka jing im ro im shem la pdiang bat ngim shem la mon namar ba ka jing im ka jongi ka yai pen ya la ka jong ka do non don ki por ki ba wat ha bang ila pan map no ya kita ki jing bakla ki jongi ro ngis ngau kumba oblai shem la map shu ya kita ikam ki bangala le menshwa la ka long la ha kanu ka kam sneu ka bang yi kum ki bro ngi kan do bat ngi sham bat ngi mat kat bang nang im ha kan ka sla ju kan ka khandeu rela dang yi wan ban IT hu try bat ngi wan ban kala ka bamot shisha utrai udang map yangi bat un sat no par ya kita ki pop bat ki jing bakla ki jongi tang da kasnam ka jong Jesus Christ kalba ban map mar blak ban sat khot yangi na kita ki pop baro don na ka we pat kalenti ka bangi la ban lej la ningi la ban pen khot re tang da ka jingwan ka jongi sho Jesus Christ baru Jesus Christ ula ban san baru ula ban tap no len da kasnam ka jong u ya ki pop ki jongi baro kumba ka shiti ka baning kong uyo anis kalanong ka baning kong ka khot ka khandai ru ka ong ladangi plai ki pop jongi
ulong ubayay ne bot ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban penkut yangi nakabom hok baro kapop bat kajing bakla kajongi kala ban wan hakanu kapor kabangi kum kibro ngemla ban sutu habangi tmu ya kabapa ringela kalon no Andre habangi lawan ban pla ban IT utrai ban kala kabamut shisha utrai ulama berbelas sat khot yangi nakasnam ho ju soitan umudoy khmat ojong ublai ban penken mau ye ki pop ki bangi ladap ban le Andre ladangi phai kat kum ka ktien ga jong ublai bat begin yang yale yu soitan da kanika ktien kejong ublai shaka shiti shakinong hebru kalnong ka bashipau ka khot ka bakhat nyo ka baong badya ki pop jongki badya ki jingpalat jongki ngan om ken mau shu haba utrai ulama ndre ka dei tang ka jing sngo ka jongi kum ki breu shisen bo ula trai ulama bod om ken mau shu ya kata ka ka bangila le men shwa Andre ula sat khut no par nakasnam ka jong u badya kita ki jing bakla baro shimla nyo shu u kabasneu Andre ula pen khut bod ula sat nakasnam ka jong u bad la map barla tap no telin belen ba yaki pop ki jongi nakasnam ka jong u Jesu Christ bat kamat ka ba nyo ka ba ong don ru ki ba thai namar ba ki ba pang ki ba shitom ha ka jing im hoi ka neru ka long ka wei ka jing thai ka ba hadu kata haba ubreu uya kandu ya kanika jing pang jing shitom teng usngongya teng usngo thai namar haba ula lej ban sumar hang ne bat hang tai shimla yo kata ka jing kot ka jing khya ka ba shisha teng ka pen artatin teng ka pen bu jing kali wat ya ubleru hato ublei ichu ne yanga hato ublei monse ban pen khya yanga habang apule na kakten ka jong ublei ngalap bat ngashem bagi kamba ki jong ublei ki je ki por ki juk ki bamen shwa rei menta kam long shu se kumta bon ngi bu jing kili kumta kata ka la ban long hadu kini kisngi ki por ki bamta rei ka dei ba ublei upej bat uyet ba du khmi ya ka donut ka jongi don ka por ka ba ublei upen khya no kumne Andre don kapor ka ba ublay upan aplan upan tot ya ka jing im ka jongi ringin day ban long kita kibayay siya bat kita kibayay hun ya ka ba ublay uay na kabanta ka jing im ka jongi ka jing pang jing stom ka long ka ba panjan jarsat yo ba kando bat ba siyam Andre wat hapdeng ka taro wadu jing kermen namaru blay utip kambhay ka jing im ka jongi teng isngo kumbangi yap teng isngo kumbangi du bor shisha Andre shu IT bat pentip ho blay namaru blay ula tip kambha ya ka jing im ka jongi ublay ba ai bat ublay ba shim bat ublay ba bu bat ublay ba panlong om da ka jing la ka jongi bangi la ban rai Andre ka day ka jing im ka jong ublay uba utrai urai na ka benta ka jing im ka jongi laun shim na laun bu hakani ka sla ju ka khandau Andre ka day yangi bangin shu IT bat bangin shu ngej bat bangin shu IT tang utrai warlangi sngo thai haba kini ki ki wan ka jing im ka jongi reto ngi long kita ki bayai bat ki bayai sharai bat ki bayai duai wat hapdeng kita ki jingpang wat hapdeng ki jingjar wat la phim la shu ban ki wat ha ka jing thiaro reto aingu yu utrai haba phidang la ban ring bat pen herman sim kata kadang dei ka jing ka jong ublai komba ka sam lai phu sau du khat ka ba khat khandaru ong ki jing jar ba hok kilong shibon andre utrai upalai u naki baro wat ladang imat bon ki jing shitom ublai ino yangi ulong ubala ban pelaj baru ai bor ngi ban yat shaprang wat hapdeng kata ka jingpang kumba ublai ula kularo nu jeremaya kalonong ka balai pho kada khot ka bakhat nyo ki kenten ki bong nabangan iPad ya ka jingko jingkhya hame bat ngan pen khya yeme na ki jingmong jong me ong utrai namar kila khot yeme ubala kan tat no bat ki ong kalong ka seyon ya kabom don ba wachu kuma utrai ula kular unyo ban pendep ha ka jing im ka jongi re ka shong hangi bangen nget ngem nget re ka dei
sayangi tang bangin sunget bangin shu IT yala ka jong ka jing em mat bat man sim ha utrai bat ka mat ba pra bat ka mat ka ba khadu ka ba ong don ru ki ba thaj ha ka man sim kane ka long ka jing thaj ka ba kham jil leu tam kane ka long ka jing thaj ha ka met ka bala ban wan ha ki ba lai phu jai Nrei ka man sim ka kia chisha habangi don hakani ka jing thaj haka man sim ka jing thaj haka man sim ka day bangile ki ki ba ngi kum ki breu ngem sngo tanat chu ban wan ha utrai namar bangi sngo thaj ngi sngo nge ya ka ban shakri ya utrai bangi sngo thaj namar bikini ki jing ki jing jinjan ki ban ki te ki khom ha ka jing im ka jongi kum ki breu bon teng teng ni kum ki breu ngis ngo do bor bon teng teng ni kum ki breu ngis ngo bangem don bor shisha ha ba kini ki jing thaj ha ka men sim ki ale ka men sim shisha ki ale ban thmu ban em ya ka ka ba bha Henry ka do pan kele bantan ya ka jing im ka jongi kum ki breu teng teng ngi kum ki breu ngila thmu ban le ya ka ba bha Henry ka ban snow ka ban lap teng teng ngi sngo thaj no ha ka ban yeng ba ha ka ban shakri blai namar ngi habang ila duai ngi habang ila kerpan rengim yo ya kata ka jubam ka ba dei ba teng teng ngi sngo ban ngi kali ha to ublai don ne hato oblay shem la yo ne yanga Henry kita baro ki de tang ki jingkeli ki jongi kum ki breu Henry habangi thaj lakat no hakaman simro ngi de ban wan shu try namaru tang ha utrai ngi yo ya ka jingpen em bat ka jingpen light lot ka ba shisha don na ka wai pat ka lenti Retang ha Jesu Christ ubolong kata ka lenti ban ayangi ya kata ka jingja thaj hakaman sim gumbau Matthias kharwai arpu prau ong do wan hanga phi baro ki ba thaj bat ba khe ka jingken tengan penjam ya phi tang utrai bala ban kular ya ka jing im ka jongi mereka dayangi bangen wan ban ai tilut tang utrai bat utrai ula ban pen koj bat pen khe yangi hakata ka jing im hakaman sim teng teng wat langi sngo thaj wat langi sngo lwai bangin wan ban bread lut na utrai na martang utrai ubala ban pen sting lut ya ka jing im ka jongi don nawai pat retang ho Jesu ubalong unong pen khe bat unong palai ya kata ka jing im hakaman sim ka bangila ban ya kendo bat ka bangai la ban shem kat bangin im hangar gane slaju ni kendo ngim la ban la chisha na kini kijingele hakaman sim re wat hapdang hangta wat do jingkermen ne wat thaj no ikaban shakuri ne ikaban mane yo oblai re to long phi tibayai shakuri bat tibayai ne bat tibayai minot bat ban IT tang utrai bat bo utrai un kiet bat un ba ya kata ka mensim ka jongi wat la phi thaj namar ka kam lani ka jingduk ka jing ha ka ying le ka jing ram ka jing suse ka jing bakala ne ka jing khe ha ka mensim don ka wei ka jing khot batang Jesu ubalong kata ka jing penjam ya kita ki jing thaj ki jongi baro ladangi wan ha u daka do nut ka mensim bat ka jing im baro tang ha Jesu shisha ishem kata ka jing ja thaj ka ba shisha kumbau Matthias kharwai arhupra ula daban ong Henry ka day hangi bangin IT yala ka met ka mensim utrai ulatip lepai ka jing im ka jongi Henry ka syong sa hangi hakanu ka benta bangin IT ha utrai hoi kan bangin ang im hakani ka slaju ni ka khendo ngem la ban lai na kani ka jing thaj kani ka jing thaj ka je ka wan ba ka jing im ka jongi kum ki breu la hakanu ka benta la ka duk la kerdo la ka kup la ka sem la ka bam la ka di lane la ka jing khe ha ka jing suse lane ha ka jing bakla lane la hakanu ka benta ka shaj wan ba ka jing im ka jongi kum ki breu Henry wat hapdang hangta to yang scam bat to long ki bay sharai bat ki bay duai bat kham tam bingin shakri
bat bengen mane ho try wat hapdeng kani ka jing thaj bat ka jingele ka bajur ka dei ka ne ka wei ka jingele ha ka jing thaj ha ka jing em ka jongi kum ki bro namar kad bangin ang em kani ka sla ju kani ka khandeu ni ha ban nya ya kani ka lenti khem kani ka lenti khem kalong shisha ka lenti ka bada bat ka bada wit hadu kata-kata ki she ki batharo ki bon ha ka jing em ka jongi teng is ngo thaj teng is ngo lwat teng is ngo kumbangin sakalon no re wat hang ta to yang scam to ye sharai batu dwai namar maka jing im ka jongi hang ne kalong lingkon bat ngimla ban tipru ye kisngi ki por lano baka jing im ka jongi kan lej no nakani ka sla jukani ka khandeu re to ngin long ki te bai ai pan khre bat ki ta ki bai sharai bat ki te ki bai dwai namar ka jing im ka jongi hang ne kalong tang shibet por kumba ka chiti shiki hebru lo nakalanong ka bakhat lai ka de khot ka bakhat saw ko ong Hnrei ngim don hang ni katakanong ba kabayay ne hnrei ngi awat ya kata kaban sawan hakani ka perthei kani kanong ba kan sala ban kut no hnrei katakanong ba ka ba utrai ula lej ban pen khre ngen siyo ban lej haban dan jing lej jong inang ni kalawai katakanong ba ka bom don jing kut shu rei tang ka jing suk jing kamen ka bengen siyo ban shong hang ta haba anda jing le jongi nang ne kalawai kata kanong ba kabadap da kaksiar kabala siang haka ki mau kordor ki bala ker ta wer haka bat ka jing shai jung ka sngi om don kam shu hang ta hre ka jing shai ka jung utrai ka dap haka to ngilong kita ki bai sharai ba kita ki ba yai trai minot ya kaban ba dia kaban mani ba dia kaban wat ya ka khmat ka jong utrai nama rengi ban im hang ni kalong kaba bat kaba jenjar sat hadu kata-kata habangi em hakani ka sla ju ka de khandeu namar bangi haban mat ye kini ki jingele ni haban mat ye kini ki jing re wat hap deng kataro to long ki bayai shorai to long ki bayai duai hadu ba phenda yo ban khet yo to so bo try un si ban ai nakabanta ka jing em ka jongi te hakani ka por ka bamanta ngamda don shibun ki kenten ki bangan yo ban sam shapi retang kini ki kenten ke bakhandian hashwa ban sio ban kut ngan yo ban bu ki jing duai nakabanta ka jongphi kunong pet bat kinong sngo bat kinong sngam tu ngin yo ban duai aplay ngawan ha ka sangti blay ke jong me hakani ka por bat hakani ka khlip mat ka bamanta bat kham tam atrai hoi ka jing em ka jongi kom ki bro teng is ngonge bat ngis ngo thaj habang isyam nge kan do yakini ki jing ha ka jing em ka jongi kum ki bro hnrei try wat hapdeng ka taru try ngin shania pangen IT hame try batu ai boru try yakini ki man sem ki be kan do yakini ki jing so tha ka jing em wadi ka ban shakriya me teng ki skem ngomon shu hnrei try wat hapdeng ka ta to ai bor mame atry to panlong mami ublay unong pan ubadap da ka jing baru ba pet baru ba khme baru ba ai bor ya kita ki basuse ya kita ki batlot ba ya kita ki baswai baru pan yang pat se sen pan wat apa dan kata ka jing thaj bat ka jing su tlot re bagan shakri bat ken mane hok bat ken IT hok tang hu try namar ba ka jing im ka jongi kam shong hangi re ka shong ha ka bor ka jong utrai te tang kini ki kenten ke ba khandiat atrai nga IT nga dwai shame bat nga bu bat nga dapan kentang ha ka kertang uji su ngapan ngapen kentang amen.